Jing pulih na ka kitab Isaya na itu lupa nong ka pakhat wei it khat sau bat san Henry da ka hok un bishar ya ki baduk wat un rai hok ya ki basyempap ha ka khendau kaktin jong u kan long uding sempat ban kawut ya ka khendau takarai kirmiang sentur jong u un syo yam ya kiriu takai un panpo ya la ka sengkai da ka hok pakajing e kan long usai pan jong u kaktin jong try ni sungu yau blei kon men ko para agani kasngi kebalai jong ka novena Christmas kasngi ki bakhat pra ni menin ru ngi syak skor na kaju kalenong ma kalenong paningkong aduk sau menin menta ngi peteng sau du san bat ngi puson ya kini ki ktien ki ba ngi syam ngi lap ha kane kalenong khat wei kitab Isaya dekat ke basau bat san ngi syam kini ki ktien Daka hok un bishar ya ki baduk u jisu ulawan syaka pertei haka jinglong rit u jisu ulawan long do ubadai habangi ong u jisu kabadai ka kerteng jong ka kten ke jong blei balawan long do jisu kamut unong pelait na kapop jong kibriu kata kepangilap haba ngi pule ya kajing tho jong Matius hakalong kapaningkong kadekat ka baar puai man kasnem ngi pule ya kane kalenong ya kane kabenta kamtam ya kajing hiar pateng jong ujisu katkum kadus tur breu kat kum kejing hiar pateng kalong breu man breu di haba la yatu syapang kata kejing lej penpena jong angel Gabriel ha ka Maria hang tu ngisem ya kejing mut jong kaktin Jisu kamut ayu Jisu angel Gabriel ula batai ha kejing posneu ha u Joseph but hang tu ngisa tip ya kecimut jong kaktin Jisu de une ublei long do long pun u Jisu kaktin jong ublei uwan da kajing bishar hok kamtam ya ki baduk haba kane ka kubor kapoi sya ki baduk kalong kajing sngok komen yaki namar ha ka jinglong duk chongki ki sngew ki tip ba don ublei ubakan mau yaki mano balong baduk baro kilong baduk kitu kiba hap ha ka jing sya temrau papun jai haba ngi kren haba ngi pejru ya ka history jong ka jing pin im bangi pule na kajing thok bakoj habangi shashkor na kajing atu khana pateng lanya fareng yong living tradition bat manta ha kabalang nidon kajing atu kajing patai kajing hikai jong kabalang kabangi khot ka magisterium kane kajing yatu khana jong kajing penim jong blei yau khun benriu kalong kabal sngau tengen kaba ai jing kemen pat kaba sngau ba yangi dang don uwei uba halor tam uba klik tam uba dang ken mau e yangi de ka jing bishar hok ya kibaduk namar ba u blei u bishar tang ya ka hok yasha la dei kibakrau kibatri lane kidei
kita let's say kiba ong pakidei kinong hikai niam kita kiba dei kinong yalap niam let's say ngilaban ong kita kileng do pen yapher hapdeng kita kiba hek kerdan bat kibriu kibarit kerdan re kajing wan bishar ya kahok jong blei kawan ban bishar ban pej ya kadonut jong ubriu kajing duk kajing bishar hok kabamut ublei ubishar ya kadonut jong ubriu ublei upej kliau ya artili ki hapareng ipron kam artili ki ktien haba ya keren haba kino tu lupa u penpau ya kaba ublei ula pa banyak tu haki beriu ban kelak kabamut ya kar kombisar jong u hapareng heart and loin kemud don artili loin ngilabut ong ka singkai de ka donut bat ka singkai hakadonut ni don bun ki kiba haka ngilong kiba pau ba ngida ting buram sisa yau blei ngida kongo sisa yau blei bat hakadonut ngidon bat ngisem hangta bangilong kiba mane blei thau kiba mjuken mau ya ublei uba marwei uba thau bra penlong penman ya ki baro nangta haka sengkai ba de ha sengkai ba bun kibriu ki la ban bishar la kilong kiba hok kiba long kiba soti ne kilong kiba kiba kendriang kiba leburi te hakini arteli ublei ya ubreu ubishar te ulong ublei uba bishar hok kiba duk kamut kide kita kiba ap kemi lenti berbor ya kajing bishar ba hok jong ublei nangta unrai hok ya kiba sempap ka kendeu kiba sempap namar hangne ki nong etu lupa kila pensawa lene kilong ki tendong jing sawa jong ublei kwa ya kibriu bakin syak te merau ha kiwe pat ki jaj briu kipat Israel mendai kila sedang kejing syak te merau jong ki ha kejing long merau ha Egypt ningkong but wat hadien baki la yo jing pelai kila light luit nakata kajing long merau hari Egypt kila poi sya kari kanan kari kebatui dakadut bat kangap kila light nakata kajing te merau kajing hiar thamal saudong ublei ulah pelai dala dehi yaki hendrei hadin ba kila syam jing suk kila klet biang ya ublei bat anda kila klet biang ya ublei kila hab yang hakajing syak ri merau kila syak job dakat ma bat kila syak lebeng te ki la ngat hakajing sempap dan mar kata haba ki la phaino syaublei kila lat keng naka jing sempap jongki mangi ki beriu lait naka jing sempap hakalong do bubun sin ngilang ki ba sempap hakamen sim ni sempap namar ni syak te merau hakapap hakasang ni sempap ni hap hakapap hakasang te namar kata ni don kam ya unong penim ni don kam ya u Immanuel te ni ap kemi lenti barabor wat la hadin ni la yo baptisma habang ni yo baptisma ni la yo jing map ni la yo jing pelai lut na ka jing sempap Henry na kadau jong kajing le jong Adam kajing mi na kataka pop jong Adam ni habyang na kadau jong kataha kapareng yong na kadau jong kataka concupiscence nomor pa ka don berbor kata kajing kwa ban le pop ni bread ilade ban syak long nong sempap di nomor kata ni don kam yau Immanuel nangta kaktin jong u kan long uding sempat ban kawut ya ka kendeu kawut ya no ha kendeu
kawut ya kitu barok ki breu ki bawat hadin ba kinong ya tu lupa ki lawan ban khot ya ki la ya tu ba ublei kwa yano ban yap ha kitab Ezekiel ngak sengau kini kitin ngam kwa yano ban yap hari ngak kwa ba phin kala ka pamut perwan pai sanga ublei long ba u Ezekiel ula perta saki breu te nomor kata ki topat ki pom trek pan sat skor ya kane ki yok kai nyau ding sempat kai jing sempat jong play pat kamlong pan sempat pan pensitom bat penyap tu ya ki breu ki ba donut henry kai jing sempat jong u kalong pan pen ken mau ngadang i ya pi wan pai sanga na kane kadau ngan sapa ya kun jonga unsalong u Immanuel ubaim hapdeng jongpi u Immanuel ubaim hangne haloduan hangne monstrans glada pipej udei ublei u Immanuel ubaim udon hapdeng jongi ni don barabor ya Immanuel te ladangi kentat ya kane jingjai don jong Immanuel hapdeng jongi unsa sempat bangin dup kelabat pai biang syau nang tada karai kirim yang sentur jong u un soyap ya kiri udakai kajing ki ketien ki pai srim nglak ban siamru ha ki lenong haka kitab jing pen pauru bo une kon ubreu nak sentur jong u Yohanes ulai u Yohanes apostol ulai bakami ka white lam jong kaktin jong ublei dia nomor kata mangi ki kristan kumno ngi prun kam ya kane ka bami nak sentur ublei da ka bangi pom ya kabor jong boman baro mangi ki pala ya priang ya ka sakramen baptisma sakramen jing pen skem la ai hangi kabor ban pom ya kabor jong boman ngi pom da ka ketin jong ublei nomor kata lengpa jong kanika sengi ngakot ya wer ya pi ban priang ya Immanuel ni de bentip ya kaktin jong ublei mangikum ke Kristen Katolik haba ong kaktin jong ublei kamut tang ke Bible kaktin jong ublei kamut ke Bible mo ala ong ne nang ta ke jing hikai pala hiar pateng nga ong balai ya kata jing hiar pateng nomor barakhat ya ke bo Jisu lah hikai om siam la tholut ha Bible dina kadang-kadang ha kapalang kadon sakane kowe ka spa ba ka jing hikai jing hiar pateng ya ko om siam la tho ha Bible den makatai don kam sakabaar nata kapalai ha kapalang ngidon sa ki apostol ki bahiar pateng na ki apostol ngi khat ya kabor hikai jong ki ka magisterium den markata ngi pron kam ya kane kakti kabor jong kaktin jong blai ban syok yap ya uriu dakai u Lucifer nang ta susu utrai ulong unong bisar jongi is kanede na Isaya lai pulai arpuar utrai ulong unong bisar jongi ulong unong sensar jongi ulong usim jongi un sapen em yangi kane ki jingkermen jongi ngide bendon hakane ka Christmas jong mutausnem ngidon yu Immanuel ngidon yu Jisu ngidon yu unong penim une un sensar ya kajing im jongi hakane kasnem ngakwa bani wer ya pi ban ailar ya une u Immanuel ban sensar ya kajing im jong pi ailar ba un sensar bat pin sasem ba pin sayo jing tingen ma pi baro ba don jing pang jing sitam pi simentah ya kane ka online novena nomor pim la ban le sai ying bane rekal pa ki para bangai ban simentah ha ka jing duai novena na kane ka daw te ngawer ya pi ha kane ka sngi ha na kamta une usnem ban ailat ya une umai u Immanuel sa si sinpat le se baro si kata pim sim ailat un sen syar ka jing im jong pi ong ngasen syarhi reman taw snem ailat un sen syar ka jing im jong pi bat un saben im ya pi Isaya lai pulai arpuar un saben im ya pi rapi ailat ba un sensyar namar ba kum ka judit kala duai judit khan riu khat lai ko Adonai
Atrai melong uba krau bat uba donbor, uba pela hakajing klain bat u bom sya job. Dia lada ngilong rengkat bat u Jisu, ngin sa job rengkat bat u. Kumba u laong kasih tisha kinong Rom u Paulus ulah tha habang yap rengkat bat u ngin sa imlang bat u. Terima kata lada ngi imlang bat u Jisu, ngin sa klain, ngin sa donbor bat ngin sa job. Ngin sa job. Terima kata to ai ba une u Immanuel hakane kasnem unlong ubasen syar yang jim jungi nadu basdang hadu bakut nama mau ulong u alfa ba u omega en yoro yo try Jesus Christ.